Kani gede ka All India Radio Shillong ka khubor ban pulia phi dei meri nong ti walang. Kini gilong kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Legislation mentau menteri rang ba do gari Narendra Modi ha ka dorbar ka bakhat nyau jong ka G20 ha Indonesia. Shong jie lang menteri rang ba ka Meghalaya konat ki sangma ringkat bat UMDC ka maulai ba tebor lang pathau manyikran halor ka mat ban penkenria ya ka ketem CRPF na maulai shakiwe kiwe ki jaka. Haka North East Olympic Games ka barang ya mentah Shillong ka Assam kadang bat ya ka kadran ka baningkong haka jingyo khur takma. Ki khubor ki babnya. Menteri rang bado gari Narendra Modi minhin ka singi ula leche Indonesia banya shimta haka dorbar ka bakhat nyau jong ka G20 ka banne laisingi habali. Haka te ka dorbar kinung elam rang ba jong kiri ki badan haka G20 kinsa ekran halor bontli ki matrekam ki beide ba jing bhalang habaro asitelo perthai ye ki ba lakan thop hapo ka wai ka mat pedeng banya keulang banya khlan lang. Kajing mir jingmut kan long halor ki mat ki beide ba jing penbiang ye ka jing singan haki thiar marbam ka koi ka khia bat ka bor trekam digital. Menteri rang ba ka Meghalaya konat ke sangma ringkat bo MDC jong ka maulai ba tebor lang pathau menhin ka singi kila shong jing lang haktem CRPF ka ba maulai nong kwar ha ka jingdon lang jo ki he pulit lem ba kirang ba shnong ka maulai banya kren halor ka mat ka bala sa slem ban penken ria ka ketem CRPF na maulai shaki we ki jaka. Haba kren hakte ka jing lang konat ke sangma ula pensngo ba ka sarkar ka don jing thmu ban penken ria ya ka secretariat ba ki we ki yeng sarkar shaka jaka ka ba ars pa saupo akar ha sor Shillong ba thamai ba lada bu ya ka ketem CRPF hakte ka jaka kan long ka ba pakab ha lada perkhat ya ka jing singan. Ula ongru ba ya kate ke jaka sa jong ki CRP ha maulai an bu bujli da ka museum bar ki jaka ai jing kai ha ka tre ka kta. Menteri ka tanat ya dari jong ka sarkar India Rajnath Singh minhin ka singi ula kentu ya ka tanat ka bakhmi ya ki jingkhen jingdia ha ka tanat ya dari bahkan penti kena ba la penan kam jana ya barok ki thmei penmi pisa bat ba ka tre ka kta kan long ha ka basai kna bakan mi ka jing seiso ha ba shim ka no ka rai namar ba kan hi ka long ka badan kam hadu kata ban penyo ka kan hon sipai ka bakhlan bat ka balong bala khre lapa barabor. Rajnath Singh lakran yakni ha ka dorbar bala penya da ka tanat defense accounts ha New Delhi. Uang bakalong ka badan kam ban penthamai ka tre ka kta kat kum ki jing start jong ka juk menta kham tam ha ka jing penya ya ka pisa tengka. Shisngi hadin bala ja ka jing tuwa khandau ha ki kattu kani ki benta jong ka jing kieng duar ksut ka badan ha ka surok bypass ha umroi UMLA jong ka ke constituency uba George B Lingdo ulale jingo ya ka ke jaka ban khmi ya ka jingdu ha ka ke jingkieng katkum ka jing tho jing ki briu ki bala sakhi ya ka ke jing tuwa khandau ha jingkieng duar ksut la kanno ba ka jing tuwa khandau minski ublai jan mien ka long na ka daw jong ka jing ya jong ki kali ki bakhia ka jingkit nakaliang jong ba George B Lingdo ulapan pau ya ka jing snu diaw halor ka jing le kuman jong ka sarkar jila namar bala de pentip ya ka ni ka jing ya ka sarkar nadu saus ne menchwa hadu hashwa bantai ya ka te ka jing ki kani ka khubor ka wan chapi na All India Radio Shillong ulat jong ka jila Manipur ula ganesan uong ba ka sarkar ka long bala IT lut ban kentiu bat penbit penbiang ya ki rulum ha ka riparo ko we ulat ulakran ni kini haka jingi lang pli perdai ke national conference ka bay day bat ki klawat kari ki badai ki rulum ki balai khun da ka mansim ka baslur haka jingi ki la luat katai ka program ka long ha imfal ula ganesan ula ongru ba ka sarkar pedeng ba ka sarkar jila ki le kat bala ban pen khlan ya ka jingbit jingbiang haki than basang basa ki rulum ya ka bala persang rat ba menta da ki postnem Ki pulit jong ka sor Shillong minhin ka singi kila pa hajiria u President jong ka Federation of Khasi Jainti and Garo People FKJGP uba Dundee Cliff Concert Hasadar Police Station haka baide bat ka huri hura ka balami ya ka por ya pat ba ka FKJGP ban persya ya ka jingbam yo kam yo jam ya ka balakhat penlong haka arpo pratrik urisau Khamashwa ki pulit ka Sadar Police Station kila tokit hadu palat prakanta ya armut ki wei par kino yalam ka FKJGP ki bakan thobi uba kit bok lang nong plang Vice President badu ba khar kupar nong si Organizing Secretary haka bedei ba kate ka ju hi kam Kum shibintana ka jingda khile kamen ya ka jingda san post nem jong ka jila Meghalaya
Haka benta ka baar jang ka literary festival ni ka tamasa le kemen ban kantiwi ka thok ka puli kadon ka jing thmu ban le kemen bat ban pashat jing shai halor ka jing shampang umen barim haka bay de ba ka koi ka khya karukom im bat kum juru ki lat ban kashan bat ai men sie mi ki khon samla bat ye ki khna ya ka te ka program an panong ha wat slek nan do ka arpho wetri unai wing hado ka arpho lai trik unai wing kumbalang ka benta ka banikong menta ka kentiru kindon ki jing ekren ki jing tu khana ban snap ba ya sam lang ya ki poetry bat ka jing tip ya ka ktien ka kam ka badai ka sing san perthei ka bakha thamai ha ka jala Meghalaya minnin ka si ka palat ba ya ka jingrai jong ka sing kat ba ka dang pan khre ban ya ai reng na lightly ki constituency ha ka jingjet nong mikmat thamai sha ka yin robar thau an jong ka jala Meghalaya Kakong Angela Rangat ka Banyakun na South Shillong constituency persyayo ba asan bor sulai kalau ong ba ka snows camp banyo ay ka jingjap ba kala benrap susu da ka boong bagi pat ba menta ka kenti kin vote persya ya ka bor tingka ka asam kadang beteng ya ka jingpat ya ka kedan lado ha ka jingyo khur takma ha ka North East Olympic Games ka baar ka barang yat menta Shillong Bon ni kiji khun ha ki rinsa ni lekai ki pher kin kut menta kasngi ke jila Manipur ka balalong ka lado ha ka North East Olympic Games sa usnem arhajar khat phra menta ka don ha ka kadan ka baar ha ka ba ka layo sa pusantli kita ka maksiar kat ba ka Arunachal Pradesh ka layo life huitli kita ka maksiar bot sa ka jila Meghalaya arphautli ka jingil lekai karate kala sedang nadu minhin kasngi ha ka ba ka Arunachal Pradesh ka layo lightly kita ka maksiar kawai ke rupa bat kawai ke tama bat ke Meghalaya kayo kawai ke tama takama ksiar bat artli kita kama tama haswa bangin penkut yakni ke khubor sahisen pat kini kilong kimat ki bakong san le ishimta menteri rang badu keri Narendra Modi ha ka dorbar ka bakhatnyo jong ke G20 ha Indonesia Shongji lang menteri rang ba ka Meghalaya konrat ke sangma ringkat bu MDC ke Maulai uba tei bor lang pathau banyak ran halor ka mat ban pen kerja ka kem CRPF na maulai shakiwe kiwe ki chaka Haka North East Olympic Games ka barang ya menta Shillong ka Assam kadang bat ya ka kedan ka beningkong ha ka jingyo khur takma Katu gani ka khubor ka lakut bakalawan shpi na All India Radio Shillong Sngob haban apan menta sai ka program ka ban buat